Voice of the People Party matagasngi ka khandotrik unayang araja arhusaw kalapelong ya ka State Convention ka ala ni ka General Council ya ka ni ka General lapelong po office jong ka seng halai kor ka beri ruat ka yeng jong president jong ka seng oba adan mila basa umat hak ni ka jana ka session ka banikong layo ya ka report rekam ya ka jingyang ti jong ka seng nadu baraseng ya ka hakasnem arja arhuway ya ka ni ka report on da General Secretary jong ka seng obalong jong ka por MP jong ka sabha Dr. Ricky Ej Sengkan Hading kani la yo ru saya ka report ya kijing khan kijing dia jong ka seng ya kijing yo bisa komputer kijing pelut bisa jong ka seng ha kani ki license ke bradap ya ka blon ra da treasurer uba cross parent tathiang la yo ru ya kijing seng kentu kan pham na kaleng jong president uba adan mila besar mat pada ku ka poru radon kijing ya phli jumut akaban ki bu ni kaleng ka pajba dan ki delicate ki bawan ki constituency ki ai ki ai jong ki ba komputer ki ai kijing kan tho Hading kani haka session ka baar pat la pelong sa ka jalang banjit yakin ket kam ke bathamai ba yakin ka kam la IT hau Dr. Erpis Rani obolong kamu protem chairman nam ta ka jinga jit yakin ket kam ke bathamai hakani ka jinga jit yakin kam ke bathamai ai ya ka jinga menjulang jong ki pat ba ki bela jit yang sachisen ya ba adan mila bersama kamu presiden jong ka parti Dr. Karashan kamu vice president jong ka parti nang ta la jit yang ya Dr. Ricky Ej Sengkan kamu general secretary jong ka seng Kimi pat kan kam ki kenthop yo ba Shambo Ranja joint secretary ba Dani Langsti como finance secretary ngata legit ru sasin biang yo ba transparent yang banlong como treasurer jang seng legit ru khanar mut kit khat jong state executive committee hagani ka ju ka sngi legit ru yakin kam ke bathamai jong youth wing ke ba kenthop yo ba marbut khar banlong como president bathamai jong VVP youth wing Bat kumjuru yo ba bat yo samla Nathaniel Mauri banlong kampujan secretary jongka state youth wing jongka VVP. Jet du ya ka president ka batma ja ka women's wing bra yo le komplitas im. Bade ka po general secretary le kot bakaseng ka sajil lembaga state estate committee. Ai kublei ya pi baro ki thot ki dedicate jongka party ki bon na keleng ki constituency shagani ka state convention Abala pelong yang convention ke job ke berhenti badru banai kublai ba saisien pila panpau kata jing shania bangindang peteng ya kani ka jing sekretari ke jingi nagamta ka Jaitandu lingba ka Voice of the People Party te kublai shibon ya pi baro bangenget ngenang etrei kambha kampen janai nani shahmat bat ngenang kam penrang baru ya jimut ki jipakhat aga jingat lenti ke jingi Dia so ban kerpat lang ikini baro ki office bearer bekini wan lang shini shijrong lalu i vice president general secretary joint secretary finance secretary nang taru i treasurer spokesperson so ban shong lang shini bat kumjuru kini ki hot ki bedan hungi ki hot juga executive committee kini wan lang shini shijrong kini shong lang hungi ke Kumbala pen snow ba hadin ba pila pen scam yengi Nagaland ka party kum ginongalam juga party angin sa nilapay ru ba kaladon kam bandang kop lani bandang pendung susu i dikot na ki district ki ba pair ba kum ginongalam nila pe perman bha hagajia lenti kajni ye ki bang ibit ban Pendung kum dikot jongka State Executive Committee. De bat ru hagani ka convention ka belajar ngila nominate ru nagani ka committee yaki wing. Kabamut ya ke youth wing bat ya ka women's wing. De namara ka jinya linti jong kini ki lagi ki snem ngim pala ban penuan durba. Ya kini ki artli ki wing the youth wing but women's wing te nila smudai haka jimperkhat ke jungi hi ba hagani ka kinti ke pamata nanta ka sni hi ngin nominate yaki youth wing president secretary nanto kin sakhat pat yaki youth na ki constituency prepare bangini oban pen scam ya ka youth wing body jongka party ke jingi dan shipon ki kam ki ba ke youth wing ke deven le shibon ke bangi la hapan shu pentulan ni kam hagini ki like ki snam
nanti nagaleng women's wing ru ni tua ban nominate hagani ka for president secretary badru baki kinyo ban convene pat ye ki women's member jungi na ki constituency bo pher ban yo ye ka body ka long pura te kaniru kala kerki namar ni namna pat bandang ban thot pat sagawi ke jingalang te mentahi kom ki nangalam ni layo ban ya perkhat lupa hakini ki sngi bladap kumno banang penklain ya kani ya ka party ki jingi lingba kini ki wing te bat mentahi ngasno kadai ka por bangin ya shim ni kani ka rai bangin nominate ya kini ki youth wing but ya ka women's wing kita ka party ka lapet ka bisha kiban shimti pat ban organize ya ka youth wing juga party but ya ka women's wing juga party makini kidong kitunat kibadan kam nanta ngira donru ka jing perkhat ban kampen janai susu ya ka media cell apo ka jingram jing Dr. Batskem but ya ka tangin session meeting no shen kumno ban penjanai ya ka cell but ru ya ka legal cell kalau ka badon kam ha ingi srotanat ba hatali ka party jingi mita kelas dang don katu ka ni ki noe sai an kiba larang ila ban pentri kam bahaya ka legal cell kan long ka jingker khu ya ki nong gersan ki khamtam ki nong ki bidei pa ki kam an namar kumpa kalong hagi ni kisni ka jing rem jogador mo banyo ye ki no sai an ka ta shisha ni ki priu ki beduk ki bekerdo ba khamtam ki bamtit ye shapang ka an te nagaleng ka junga ku president agani ka por ringkat ka jinga sotho lang jong kini ki nongelam ki bidan ni ka por ni snodei ban nominate ya u samlarang ba mo u ba pau ba hakani ka jaka ka ji banlong u president juga youth wing ringkat bat weu samla o ba don ga jing kli aga jing pentulun ni kam bo no ko secretary jong youth wing bat kini ken sedang apo ga jing pai ga jing kli juga party banlum banlang ye ki samla no bersanji ni ki constituency bro ban penondur ye ga youth wing ha ka party ga ji bat aga ni ka jilla ka ji bro koi ikini ki long ki kerteng gi bangi ko ban pensno bat nya kerpat ya kini ki bangin pensno ba pin yeng na ka jaka ka ba bidon khana ba ki babon ki thot ki delegates ke ni batru ba pin shinti ya kata ka kam nang ni smart kumno ban pen khlain ya ka youth wing ha ka party ki ji te ka kerteng jong ni samla rang ba kolong samla marbot dhar te so ba ban yeng kum president uba ka party ka nominate jong ka youth wing nang ni smart